Ka di basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Nongtuh batu nakaway ka Dukan he ne ka departmental store kabadon ha Umpling uday Nongtuh uba Satar bat uba Snar bha namar ba katkum ka jiathu jong itara jong kani ka Dukan ikong Judet El Polong ilaong ba urung na ka jingkhang red lani ka skylight ka baret bat ulakun penkadorlut ya kinar kibakir ya ka skylight bat nalor kata ilayathu ba karukom tu jong uru kalong bahadu pakitiar kitar kemhap ne priang samadan bat uliet ya kesenduk bu pisaru klam da penjulor AA bat kadanglong bankhang biangru bat usim tang ya kapisa ikong Judet ilayathu baki pisa ki badon hadukan khambun kedai ki pisa kutia namarba kadai ka siningkong kila penkhre lupa shibun ki kutia khanang bakindap baro sitayo ha ka jengakaran bat ka batisi TV lingba ka telefon ikong Judet ilaong baka pisa ka don kumba khandai pho hajar tingka AA kani ka Dukan kadai ka balatem kum ka A&A's departmental store kabadon ha block 1 dong Lum Surok hakmat jong ka Hubert Memorial School ha Umpling katkum ka ijhar bala ujor sa kipulet jong ka Rinja Police Station laong bakani ka jing satu kadai ha kapor lai lala shipho dang step perngap jong ka khat arterik u nailar arajar arpusan
Wat penleno yakani kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata kawei ki sopti kadai kawei ki design tang naka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mod pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra